Ai ku blei pi we ki parlok haka kertang ke jong Jisu Kristus nong pen im jongi. Bar kene kadika ayam Christmas kadika ayam kabangin ken mau yo nong pen im jongi. Ki jone ka perthai kaba ki le kemen menta kaba menbena sepang ka jingkha ka jong Jisu kadika lat ka kabu yangi bangin long ka jingpla segi babun. Ngadan ka khubor ka basngotan nat bhan ka ktien ka jong turai. Bat ngan pensluri pi ba pin puli na ka gospel Lukas kalau nang ka ba ningkong ka dekot ka ba arpun riu hadu ka dekot ka ba lai pupra. Bat ngau kwa ba ban pen pai ya ka jingmut ka jong pi kendiat shane ka ktien ka jong utrai ka ong ka dekot ba lai punyok ong gumne na ba ka weiru ka ktien na ublei ka numlong klem ka bor te kaktien ka jong utrai ka de kaktien ka bala ban penkela ye ki e hakashi klipman lara utrai umon bal habangi nginget na kadonot baro handai ka khubor ka dei chapang ka Mary ka kemi ka jong Jisu kambang ngitip so tenat ba ka Mary ka ong yu angel haba pi puli ni dekot baro ka dekot balai pupra ka Mary ka pen ko ngu ila de ka ong ba to kan long hanga karbakum ka ktien jong me ka ong yu tau angel jong utrai ka ong ba to kan long hanga karbakum ka ktien jong me ngau kwa ban pen pai ka jingmut ka jong ki babon jong ki pi ki long kme ki samla kan thai ki riu kan thai ki babon ngau kwa ban pen pai ka jingmut berkat ka jong pi kane ka de ka ayam ka bau blei u kwa ban pendon kam ya ka jing im ka jong pi haka ying ka sem ka jong pi haka kam ka jam jong pi haka jaka trei ka jong pi haka imlang ka salang haka no ka benta pi dan u blei u kwa ban pendon kam mi pi kum kam Mary ka Mary ka pen kongu kong to kan long hanga karbakum ka ktien ka jome ai kani ka jingdwai jone ka Mary ka jing pen kongu jong ka Mary kani ka ktien kan long ru ka jingdwai ba ka jikbar ka ktien ka jompi pinong try nga pen kongu ila di unus nem uni Christmas kani ka Christmas ka bangan pen kongu bangan ai land yeme ko try ba men shim men pendon kam ka jing im ka jonga compare dan petang jipi ong ngalong kum ka martha ngabun kam utrai ong lele pai sanga ngan pendan kam wara petang ka jingbun kam ka jempi ngan pendan kam pi dan petang jipi ong ngam nang ye nganang tam banduai ngalong tang ka Mary ngasunang tam banduai nganang tam banduai ngam nang ban le ye utrai ong kata ka kabuk siar bangan pendan kam sisu epi na ka benta ka hima ka jonga utade blei jongi ublei jong ki kamba ublei jong ki kampla ngau ka ban pen shlori pi bar ki rangba akan ka por ngau ka ban pen pai ka do not ka jong pi so trai kumba u Joseph u yosngo kan ka khubor na u angel jong utrai baka Mary kan sapun yu kulung lapan kuslai sat yu bar ki jingmur ki babon ki lawan ko ki rangba balai pim pai so trai kumba u Joseph ru pun ko ngu iladi how try open red baru pediang kay ko khubor ka bawan na utray open red ba pediang ni kata pidan kam roban phai so try ko ki longpa ko ki samla shinrang dan kam ban phai so utray on pen long ka jingkur khu yipi komba utray la pen dan kam yo Joseph balong ka jingkur khu syakari Israel borok away bat chaka perthai borok away ba un yo ban khai u Jisu lama ka Mary kumta ya pi ki shinrang ki longpa ki samla shinrang utrai ukwa ban pendan kami pi handre ka par ka kamram pila ban bu jingkeli ka kamram ka de pen ko ngo ila di bar play ka download ka jingmo jimper khan ka jimpi kane ka de ka ayam Christmas to ai kan long ka jingpla ka kane ka Christmas om tangane ka Christmas ba ki kane ka snam hi borok away u bar snam hi borok away banwan snam thamai kan long ka jing pla ka jim jengi bangi dan ya u Jisu ka jingim ka jengi sa si sen ngan pai biang siki riu kun thai siki long kme siki samla kan thai u trai u kwa ban pendan kam ratba ipi ki kan thai u snam banwan hatu pi kloi ban pen ko ngo ila di ha kloi pi kloi ban wengno kita ki na ka jingmo perkat ka jim ni pi ban sangeno ban long mau jing thut sangeno ban wadong sangeno ba pin buri ya ka utrai la ai pi punan kam hok ikata
long ka jingkerku say ke ke utrai la ai the sa kam jong utrai wanum bo wanum khamnap wanum set api pen long ka jingkerku namar kanika ayam ka ba ngin pen I ba utrai udan ka jingem ka jongi ngidon kamban sngoto utrai la kurku katne ngin long ka jingkerku sa utrai kanika por nganya lam ka jingduai bat lada pinge jangan ko kubor ka jingpen kia kalawan lupa ka jingpen lai kalawan lupa bat apa pen ko ngo ila dia kan ko kubor utran pundan kam ka jingem ka jongpi ya ka yin ka sam ka jongpi ko pa jingi bahabneng ha ka kerteng ka jong jisu ni ka por ngaduai nga kren ya ka jingkerku ka yin ka sam jongki ko pa uniru snem jo ka jing pelat jo ka jingkerku jo ka jing pendap jo ka jing penroi jo ka jing pen kia ko trai Jisu ngaduai mina kurku si cha ko pa e ka wai pu ka long yen ko pa kat ba kedang yo sko ne ko kubor ka jing pen kia kan tu je ka met ka jingki haki thir ki jaw jingki haki sieng jingki haki sieng klen jingki ko pa haki khot met ka jingki ka jing pen kia je me kan rung se ki thir ki jaw kan rung se ki khot met ko trai bar ka jing suk kan wan ka ing ka sam ko jingki ka jing kurku kan wan ka ing ka sam jingki ka jing suk ka do nor ka jingki ka jing mut jingki ha ka ing ka sam ko jingki ka jing roi ka jingki haki kalian ka med kalian ka milsim kalian ka jubit perkan kilong ki baroi ki ba seiso ki ba manba tra shim kurkhui ka ing ka sam borok ko wai ko pa but I Jisu kaneka Christmas ngilong kinong ai ko try ngilong kinong ai ngile subun ko try memshim khapnap ko pa jingi bahab neng ban phano ilau khon ban yap na ka banta jingi balai mangi ko try balai ngimlong ka jingkur ku kaneka Christmas ban usnam bor away ban wan snam thamai ko try ngilong ka jingkur ku ko try agi babun ki banta karkum ka jingkur ku ka jeme ka jingim jingi ko pa trying ai ngo ngas ngongo eme ko try shame tang shame ka buram ha kertang Jisu ngidwang ipan amen but amen kod you try Jisu kanika Christmas kadika ka kubor ka ba ningkong tam kadai ba pinya suk ba ublay da ba pi play ka do note ka jumpy ong try Jisu nga pediang me nong penim bu try ka jingim ka janga na do mata ka sngi ngadai jome ko try but medai jonga ko Jisu duai ka ni ka jing duai abato ai pinlong ka jingkurku compare ki yimane kilaban khang biang hare ka jingmane kan mla ban khang namar utrai usyong ka jingim ka jangi utrai kurku ipi paro